Nikong risap ngas ngaw ya kaban ai kuble ya pi iwe pa iwe kene kapor kaban mata lengba jong kene ka channel ka jonga MR Don channel. Hakaban nikong risap ngamla ahiru klem da aingu yo blay traken rat. Ubal ainga kamet kabasat kabaklan rengkat gejing sumar kibat dabiang karhai gejungu na kapor sa kapor ka jing im ka jonga. Tik ikimat kim nga kwa ban wan kren ban wan ra kene kapor kaban mata kalong ba. Syapang kene atki lais pa new pui hakaba kidon ki we ki riurong ba kibak wei arngut ki bakwa ban yatai ia kening artkil lais pa nyupui hapo jonga ni jela ga jingi ke kwa ban yatai bat iba arden milar basai moj iba dei i president jong ka voice of the people party te hoj ka artkil lais pa nyupui ngi don kam hapo jonga jela ga jingi ngi don kamru ya kata ka siksidul ka bana kalyang jong ka parti VP na ka por ka wan ya ka ban pensai pajba ti ngai kublai kitbok kriang ya iba arden namar ba ma iwan ban percaya ya kipat ba iling ba ka arkil ling ba ka sixdil om ban penbit election om ban su job election ndre iwan ban batai ban pensai nabata jongi lang barokot ba kumno ngin stu ya kata ka arkil kumno ngin stu ya kata ka sixdil di kumta kumbanga juk keren juong na kapor sa kapor kau VPP kami pertai om ba kami pertai ban penbit la kita ki wiki jaikitin ban penbit ban krobut ban but ya kau VPP Henry om kalong kumta Henry nadu ba kau VP balai ba kam VPP kami pertai dei halor ki mat ki jura ki ba nagalyang ga jong ka parti hi ki kwa ya ban penkhut ki kwa ya ban penthmai ki kwa ya ban klaim gano ka jingno silang kamat hapo juga nih jala ga jongi ti oi hagajing sngap ga jonga bat hagajing yoi ga jonga hagajing sngap ga jonga ya gane ka artkil lais pa nyu pui hagajing sya amton kamsu ban yathir ban yatai amton kamsu ban yakren ban yaong hende trang tang ban pendon kam ya ka kalabyang hande kidang donru ki briu ki mompat hun mo ki kwa ya ga ban yatai ya gane to compare ya ga ta na galang jonga ngam doni ya ga banong te ka jingkerpat ber ka jingketu ka jonga kalong ye ki we ki riurang ba ki badon kata ka man ki badon kata ka sap ki badon kata ka talen ki badon kata ka kelas ka kerdan ka jing pule kum ta ter tinga kwa aru bakin yatai halor ka duk ka toy halor ka kredit hapo jonga ni ka jala ka jongi kata aru ka kwa bakin yatai om ban yatai tang kata ka artkil om ban yatai tang kata ka sixdil henry nga kwa aru bakin yatai namata ki khaput India bat Bangladesh, kaput Meghalaya bat Bangladesh, kaput nangta Meghalaya bat Assam. Namar baki briu jingi ki basa ki bordar, nagapor sakapor ki syam kini ki jinge bat ki jingenjar. Ngakwa aru bat nagalyang jung gino ki wei ki riurang ba. Ngakwa aru bakin nyakot sko bahaya ka government bakin yatai halor kita gimat. Bakin yatai ru namata ka bahakam ka bahjam bakin yatai ru namata ka imlang ka salang ka sensyar ka kadar lah ki school ki staj lah ki lenti ki sengkin lah ki office ki baper lah ka bahakam ka bahjam kumno ban penroi penpar ya ki kam ki jam khamtam ya ki baduk ki batoi ki ragli ki cuki ki bamdon kam don jam kwa aru ban yakin kinya keren sepang kata ti nakalyang ka jonga kumbanga ong ka parti VVP ki kwa ya ban yata ya kata ka artkil lais pan yok pui to ai kin yata ya kata dengan scam ban nakalyang jongi ki pajba ngin yosyo bar ngin up bar ngin bishar namar bakane ka perthai ka bangi im mata kam desu ka perthai ka basadin kam desu ka perthai ka babik kam desu ka perthai ka jingsha penbit te ngang scam bakani ka jihatai ka jongki ka jingathir ka jongki hakani ka singi ka bamata na galyang jingi ki pajba aru ngin ai ka kti ka mon ka diang ban pej ban khmi ban bishar ha uno briu ba penbit bat kino ki briu ki ba penbit bat kino ki briu ki ba kern bha namata jong ka artki lais pa new pui te kumbang ong ka VP hi kami perthai om ban kan penbit om ba ka kwa arha ya kano henry ka kwa ya ka ban ka kwa ya ka ban pen don kata ka jingit ka jinya teli kum ki khasi ki barit paj hapo jogani ka jela ka jongi tingang iskam bangan ai kentu kit bok kriang ya iba arden milar basai moj presiden jong ka VP namar ba om don su ya mentang ngim don su da ki we ki lat ban pen kala ya gari bojai min riu jingi ngi kermen setang haka voice of the people party te dei halor kata kanong rim te
lakin nyata ya ka 6 deal ne kinyata ya kata artikel ro nagalyang ka jonga nga sngewi nga sngabi nga priangi ya kata tang ba ka ka bangidon kam kalong ba ka ba mento yang ki ba kalong ba leng ba jong ka VP om lagi ki briu om lagi ki party bangidon ka jingkermen na mata ka ribo jai benriu tela istang haka voice of the people party bangidon kata ka jingkermen na mata ka ribat ka jai benriu ka jengi tenga kenturu ya gini ki riu rong ba to ai se to ya thiria tairu na mata jengi duk utoi na mata ka kam ka jam na mata ka bala ka bersni na mata khau kunsu na mata ka boarding elektrik na mata ka surok na mata ki school na mata ki hospital na mata ki kino ki ba nagalang jong ki ba ki semjinge mi sakhamat om phimdei ban kut tang ya ka ban nyata ya kata arti laispa nyu puile ne ilane ya kata 6 deal to mi ru sakhamat ban nyatai na mata ka jinge jongi jong ka jinge jongi ki ba kham tam le hagi khaput ki ba nakapor sakapor ki perdok persnam jingi ki ut ki jenjar ki lenga ki syak pen dik da kita ki wei ki briu ditangkat ne ki tim ki jonga ka nakapor ka bamenta tenga ngade unong support uba 4% haka voice of the people party ke kumba mi party kumba ka VP ka mi perthairu om ka penbik da kita ki henry ka mi ya ka ban pen sngotu yanga badiapi ka mi sa perthai kenang bangingin tip katno labha ya MLA katno labha ya MDC kumno labha ya MP kumno la penun kami kini kitai Henry ka dehelor kata ka nongrim dengan ai ka kti kamon ka kti yang full support na du kli adu kejat jonga ngan ai be ya ka VP na marba la istang hakahi bangidon ke jingkermen na mata ka ribat ka jai benriu ditangkat ne ki video ki jonga hak ne ka por ka bamenta ngangi scam phim nam skam ye ki jingperlat yang ni jingker jonga hari ngadon ka hok ban keren halor ki mat ki jura ki bede na mata ki mlang ka salang ngadon ka hok ban keren na mata ka ke badon sepok mensim jonga ngakloi ka ban pensai ngakloi ka ban peni ngakloi ka ban phla hakmat jong ki babun ki balang ditangkat ne ki video ki jonga hak ne ka por ka bamenta khuble subun